bynta pdeng kaba nga kwah ban pynleit jingmut kan dei na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 12 ter ter haduh kaba 15. Ka ong kumne: Te u Moses u la ong ha U Trai, ha khmih me la ong ha nga, to ïalam artet ïa une u paidbah, bad mem shym la pyntip ïa nga ïano men phah ryngkat bad nga. Pynban me la ong, nga ithuh ïa me da ka kyrteng, bad me la shem ruh ïa ka jingsngewbha ha khmat jong nga. Mynta namar kata nga kyrpad ïa me, lada nga la shem ïa ka jingsngewbha ha khmat jong me, to pyni ha nga ïa ka lynti jong me, ba ngan ïoh ithuh ïa me, bad ba ngan ïoh shem ïa ka jingsngewbha ha khmat jong me. To khmih ruh ba kane ka jaitbynriew ka long u paidlang jong me. U te u la ong, ka khmat jong nga kan leit lem bad me, ba ngan ai ka jingshongthait ruh ïa me. Ynda kumta u la ong, lymda leit ka khmat jong me lem bad ngi, te wat ïalam shuh ïa ngi nangne. Ka kyntien kaba im na ka ktien ka jong U Blei kaba nga dang puson pynleit jingmut ïa kane ka janmiet kaba mynta. Ba shuwa ïa kaba ngan ïathuh ïa ka mat pdeng jong ka jingpuson ha kane ka por, nga kwah ban ïathuh ïa kawei ka bynta kaba ngi ju sngewtynnat bha ban ïohsngew. Ïa kawei ka bynta kaba ngi sngewtynnat bha ban ïohsngew. Ha ka por kaba ngi mad ïa ka jingsngewsih, na kano kano ka longïing ka mad ïa ka jingsngewsih, ha ka por kaba ngi mad ïa ki jingeh, kaba ngi sngew ba kita ki jingeh ym lah shuh ban kit da lade marwei. Ha ka por kaba ngi sngew marwei, ngi sngew tmang, ha ka por kaba ka jingsngewsih kthang ka wan jia ha ka jingim, kawei na pdeng ki kyntien kaba ngi ju kwah ban ïohsngew, kawei na pdeng ki kyntien kaba ngi ju kwah ban ïohsngew, ba ngi da sngewtynnat, ngi da sngewhun, ngi da sngewthiang ban ïohsngew ïa kine ki kyntien. La ka long lehse na ki nongïalam jong ka balang, la ka long lehse na i mei i pa, la ka long lehse na i kurim lane ka kurim lane u kurim, la ka long lehse na ki khun, la ka long lehse na ki bahaïing hasem, lane na ki ba ïeit tam eh ki paralok parajor ki jong ngi. Ka kyntien kaba ngi kwah ban ïohsngew ha kum kine ki por kaba nga ong ïa phi mynne, ka dei ka kyntien kaba kin ong, wat nym khuslai, nga don ryngkat lem bad phi. Ka ïing ka sem ka don ryngkat lem bad phi. I mei i pa i don ryngkat lem bad phi. Ma ngi ka balang ngin don ryngkat lem bad phi. La ha ka sngewsih, la ha ka sngewbha, la ha ka pang lane ha ka khiah, haba ngi ïohsngew ïa kane ka kyntien ban ong, wat nym khuslai, wat nym sngewsih, wat nym sngewdiaw, ngi don ryngkat lem bad phi. Ka dei ka kyntien kaba pyntngen shisha ïa ka mynsiem ka jong nga bad ka jong phi. Haba ngi ïohsngew ïa kine ki kyntien, ka dei ka kyntien kaba pyntngen, ka kyntien kaba ñiad noh ïa ka jingkthang, ka kyntien kaba ñiad noh ïa ki ummat. Bun sien ha ki ïing kiba sngewsih, khamtam ka jingduh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki. Haba ngi ïohsngew ïa kine ki kyntien, la ka long na ki nongïalam balang, la ka long na ka shnong, la ka long na ki bahaïing hasem ki ju ong, ngin ym ïehnoh ïa phi. Ki dei ki kyntien shisha, ki long kum ki kyntien kiba sop spaiñ ïa ka jingmong kaba mong hapoh ka dohnud ka mynsiem, bad ïa ka jingpait kata ka dohnud ka mynsiem ka jong nga ka jong phi. Ki dei kita ki kyntien. Bad ka dei kajuh ka kyntien kaba la kren da U Trai. Kajuh ka kyntien kaba la kren da U Trai mynba u la phah noh ïa u Moses ban ong ban mih noh na u lum Sinai. U ong, ko Moses, khie leit noh na une u lum Sinai. Khie leit noh na une u lum Sinai, ba ngan phah ïa me ban pynpoi ïa kine ki khun ki jong nga kiba nga la jied kyrpang na pdeng ki jaitbynriew jong ka pyrthei ha kata ka por. Men ïalam ïa ki ban poi sha ka ri jong ka jingkular. U la ai ki kyntien jong ka jingsngewtngen shisha ïa ki. Ba ka kyntien kaba pyntngen eh, nga ïeit skhem ïa u Moses bad ïa kine ki briew baroh, dei kane kaba u ong, ngan don ryngkat lem bad phi, lane ka khmat jong nga kan ïaid ryngkat lem bad phi. Ka khmat jong nga kan leit ryngkat lem bad phi. Kane ka kyntien, ka jingdon ryngkat bad ka khmat, ka dei kajuh ka ktien kaba la pyndonkam ha ka ktien Hebrew, ka dei ka panim. Mo, panim ki ong ka ktien Hebrew. Ka teng teng ki la pyndonkam, ki ong ka da ka khmat, ka da lor phi ïohi kane ka ktien, ka kyntien ba ong khmat ha kajuh kane ka lynnong bad ka dkhot kaba sharum phi pule. Na khmat noh ka heading ha ka Bible Khasi ngi ïohi ba ka jingkular ïa ka jingdon ryngkat U Blei. Hynrei phi phai shadien ba ka khlem buh shuh kane ka kyntien don ryngkat. Namar ba kajuh ka kyntien panim ha ka ktien Hebrew ka thew ïa ka khmat ruh kumjuh. Te ka daw ha ka bynta kaba 14, ne, u kren ïa katu ka kyntien u ong, ka dkhot kaba 14 u ong, te u la ong, ka khmat jong nga kan leit lem bad me, ba ngan ai ka jingshongthait ruh ïa me. Ha kawei ka kyntien U Blei u ong, ngan leit ryngkat lem bad me, ngan don ryngkat lem bad me, ba ka jingjahthait ka ap ïa me ha kane ka jingïaid lynti ka jong me. Haba u kren shaphang ka jingjahthait hangne, U Blei u khlem kren ïa ka jingjahthait ka bymjukut. U kren ïa ka jingjahthait kaba shipor kaba kynsa. lait noh na ki jingshitom, ki jingshipa, ki jingjynjar, ki jingïaid lynti ka jong ki. Mynba ki la mih noh na ka ri Ijipt, kin ïaid lyngba ïa ka lynti kaba jlan, haba ki poi haduh lum Sinai. Bad ha lum Sinai ki la ïashong, ki la ïashong thait shipor. Hangne kato ka dei ka jingjahthait kaba tang shipor, kaba kim pat poi sha ka ri kaba U Blei u la kular. Hynrei ka jingjahthait kaba kin sngewhun, kin sngew jahthait, kin sngew jahjrem ka dei ynda ba ki poi ha ka ri jong ka jingkular. Te ka daw U Blei u kular hangne u ong ba, ngan ai ïa phi ïa kata ka jingshongthait. Ngan ai ïa phi ïa kata ka jingjahthait, ka jingim ka jong phi. Kata ka dei ki kyntien na U Blei ïa kine ki khun Israel, bad khamtam eh ïa u Moses. Shuwa ban ïaid shane ngin ïa peit khyndiat ïa ka background lane ka phangpdeng jong ka jingkren ïa kane ka lynnong bad ka dkhot. Kane ka jia hadien ba ki khun Israel ki la dep ban shna ïa kata ka blei khun masi ha u lum Sinai. Mynba u Moses u la leit kiew noh sha u lum Sinai ban ïashem bad U Blei, ban ïoh na U Blei ïa kita ki jing, mo, kita ki jingbtin, ki jingïalam lynti lyngba da kita ki mawlyng kniap lane ki jingthoh jong U Blei. Bad u la leit ban ïakynduh ïa U Blei ha u lum Sinai, ki khun Israel, haba ki ap ïa u ha trai jong u lum Sinai. Ki ap ïa u ha trai jong u lum Sinai. Kawei kaba la ïalam ïa ki jingpyrkhat ki jong ki ka long, ki la pyrkhat ki ong, uta u briew keiñ uba la wallam artet ïa ngi na ka ri Ijipt, ngim tip shuh la jia aïu ïa ki. Kata ka dei ka kyntien ka jong ki, ka lynnong kaba 32, ki kren ïa kane ka kyntien. Ki ong, uta u Moses ngim tip shuh kaei kaba la jia ïa ka jingim ka jong u. Ha kawei ka kyntien, nga lah ban pyrkhat ma nga, ngam ong ba ka Baibl ka kren, hynrei nga lah pyrkhat ma nga. Kane ka kyntien kaba ki ong, ngim tip shuh ka la jia aïu ïa u. Ka lah ban long, lehse une u Moses la jah lynti hangtei hajrong jong u lum Sinai. Lehse u la hap sha ki riat ki them jong u lum Sinai. Lehse u Moses u la ïap noh namar ba u leit marwei sha uta u lum Sinai. Lehse ngim tip shuh ïa une u Moses u la phet noh ruh nangne sha kawei pat ka jaka. Te ka daw ki ong, namar ba une u Moses ngim tip shuh shaei bad kaei kaba la jia ïa u. Ki ong ïa u Moses, ïa u Aaron. Ki ong ïa u Aaron, ki ong, Aaron, ngin ïa shna ïa kawei pat ka blei kaban ïalam lynti ïa ngi ha kane ka ri khlaw kaba ngi ngi don mynta. Ngin ïa thaw ïa ki blei kiban ïalam lynti ïa ngi ha kane ka ri khlaw kaba ngi ngi don mynta. Ki la mih noh na ka ri jong ka jingjynjar, ka jingeh jong ka jingim ka jong ki. Ki la poi ha u lum Sinai bad ka jingsah ka jingïaid lynti ka jong ki ban poi sha ka ri jong ka jingkular. Te ka daw haba kim ïohi shuh ïa u Moses, ki la pyrkhat da kawei ka jingpyrkhat ka jong ki. Bad u Aaron u la ïa mynjur lem bad ki, u la phah law ïa ki ksiar ki ksah ki jong ki, kiba ki don, ki maw kordor, ki maw lynnai, baroh kaba ki don ban wanlam ha khmat jong u Aaron. Ba ki la ïa thaw ïa ka blei ha ka dur jong ka khun masi. Ba ki la ïa mynidem ïa kane ka blei khun masi. Ha ka lynnong kaba 33, kata ki la leh pyrshah ïa U Blei. Kata ki la jngai na U Blei. Kata ki la phet jngai na U Blei. Phi, ka jingphet jngai ka jong ki na U Blei kam dei ba U Blei u don sha jrong ki, ki don sha tbian. Ka jingphet jngai ka jong ki sha U Blei ka long ba ka dohnud jong ki ka jngai na U Blei. Ka dohnud jong ki ka la phet noh na U Blei. Ki la ïaid bad U Blei naduh na ka ri Ijipt ban poi haduh u lum Sinai. Ynda ba la poi ha u lum Sinai, ki la phet jngai. Ka dohnud jong ki ka la jngai na U Blei haduh katta katta, haduh ba kim lah shuh ban don hajan jong U Blei. Namar ka jingmane blei thaw ka jong ki, ba ki la pynjan ïa lade sha ka blei thaw, ba ki pynjan sha U Blei uba im. Hynrei U Blei uba shisha, U Blei uba bat ïa ka kular, ha ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba nyngkong, u hukum ïa u Moses, u ong, to ïeng noh ko Moses nangne, to leit noh nangne, ma me bad uta u paidlang. Kata ki la ïa mane blei thaw. Kata ki la leh bym suidñiew ïa U Blei. U Blei u kynmaw ïa ka jingkular kaba u kular ba un ïalam ïa ki ban pynpoi sha ka ri jong ka jingkular. Ta ka daw u ong kumno? U hukum ïa u Moses, u ong, mih noh nangne bad ki briew ki jong me sha kata ka ri ïa kaba nga la smai ha u Abraham, sha ka ri kaba nga la smai ha u Isak, ha u Jakob, da kaba ong, ha u symbai jong me ngan ai ïa kata ka ri. Ha u symbai jong me ngan ai ïa kata ka ri. U hukum ïa u Moses bad kita ki paidlang ban mih noh na uta u lum Sinai ban leit sha kata ka ri kaba U Blei u la kular ïa ki. Ka dkhot kaba ar na ka lynnong ba 33. Ka dei shuh shuh, ka dang dei biang ka background jong kane ka bynta kaba ngi pule jingmut mynta. Ka dei ka bynta kaba ar, ka dei ka promise, ka jingkular ka jong U Blei. Ha ka bynta kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong, u hukum ïa u Moses ban mih noh nangta. Ha ka dkhot kaba ar u ai ïa ka promise don ïa u Moses, u ong kumne: Bad ngan phah ïa u angel jong nga ha shuwa jong me, bad ngan beh noh ma nga ïa ki Kanaan, ïa ki Amor, ïa ki Hit, ïa ki Peres, ïa ki Hiv, bad ki Jebus, sha ka ri kaba tuid da ka dud bad da ka ngap. Ngan ym leit kiew ryngkat hapdeng jong me, naba me u paidlang ba eh ryndang, bad ïoh ngan pynduh khoit ïa me ha kata ka lynti. Blei u kren shai u ong, ngan ym wan paw shuh Moses ha khmat jong me. Ngan ym wan paw shuh ha khmat jong une u paidlang. Hynrei ngan phah da u angel jong nga u ban leit ha shuwa jong me. Ngan phah da u angel jong nga ba un leit ha shuwa jong me. Ha shuwa jong kane ki ïohi ïa U Blei ha ki jait lynti ki jong ki, ba U Blei u wan paw ha ka dur jong u rishot lyoh. U Blei u wan paw ha ka dur jong ka tdem. U Blei u wan paw ha ka dur jong u diengduh jong u Moses. U Blei u wan paw ïa ki. Hynrei U Blei mynta u ong, em, ngan phah da u angel jong nga u ban ïaid ha shuwa jong phi, u ban long ryngkat lem bad phi, u ban don ryngkat lem bad phi, bad un beh noh ïa kita ki nong Kanaan, ki nong Amor, ki nong Hit, bad ki nong Peres, ki Hib, bad ki Jebus ruh kumjuh. Ynda ba phi phin leit pynrung sha kata ka ri kaba tuid da ka dud bad da ka ngap, kaba mut ka ri jong ka jingkular, ka ri ka jingsuk, ka ri kaba ka jingkhuslai kam don shuh, ka ri kaba ka jingkyrduh kam don shuh. Haba ong tuid ka dud bad ka ngap, mynshuwa ngi, nga ju pyrkhat ani ïoh kumno kata ka ri dei kaba ka ngap kan shu tuid lynter, ka dud kan shu tuid lynter. Hynrei kane ka kyntien tuid da ka dud bad ka ngap kam thew than ïa ka dud bad ka ngap ba ka don ha ri Kanaan. Ka thew ïa ka ri kaba seisoh, ka ri kaba dap da ka jingkyrkhu ka jong U Blei, kaba hangta kin ym duh shuh, kin ym ïap shuh. Hangta kin ïoh ba haba ki trei ki ktah, haba ki pyndonkam ïa lade ban trei ban ktah, kata ka dei ka ri kaba seisoh shisha haduh katta katta. Kata ka dei ka ri kaba seisoh ïa ki. Kata ka dei ka jingmut jong ka ri kaba ktien kaba ong ka tuid da ka dud bad da ka ngap. Nangta shuh shuh U Blei u ong ba ngam treh ban leit shuh bad phi. Ngan ym treh shuh ban wan kiew hapdeng jong phi u paidlang. Ngan ym wan kiew shuh sha phi kumba wan kiew ha ki por kiba leit noh mynba phi mih na ka ri Egypt, mynba phi ïaid ha ka lynti sha ka ri khlaw. Ngan ym wan shuh ban paw ha kato ka rukom. Ka daw ka long u ong, U Blei uba hok, U Blei uba hok, u ong ba lada ngan wan ïaid bad phi, ban ïaid bad phi u ong, ïoh nga pynduh khoit noh ïa phi ha ka lynti namar ka jingbymman ka dohnud ka jong phi. U Blei u thaw lynti. U Blei u thaw lynti ïa ki briew ki jong u ba kin poi sha ka ri jong ka jingkular, wat haba ki leh pop pyrshah ïa U Blei. Wat haba ki leh pop pyrshah ïa U Blei, U Blei uba hok u thaw ka lad ka lynti ba kine ki briew ki jong u kin poi sha ka ri jong ka jingkular. Ngin ïaid sha kane ka bynta pdeng kaba ngi la ïa pule mynne. Bad Moses u wan sha U Blei da kane ka kyntien ban kylli ïa U Blei, u ong, me la ong te men ïalam artet ïa une u paidlang, bad mem shym la pyntip ïa nga mano ban leit ryngkat bad nga. Mano ban leit ryngkat bad nga, mem shym la pyntip ïa nga. Kata ka dei ba Moses u ong. U Blei u ong, ngan ïaid ryngkat lem bad me. Ngan don ryngkat lem bad me. Ki khmat jong nga kin long halor jong me. Ngan ym ïehnoh ïa me. Ngan ïaid ha shuwa jong me. Te ngin ïa phai ban peit ïa kane ka kyntien jong ka jingong ka jong U Blei ïa u Moses, ka kyntien jong ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ba nga kwah ban ïohi na kane ka bynta, nga kwah ban pynphalang ïa ki jingpyrkhat ka jong ngi, ïa ki saw tylli ki mat pdeng. Saw tylli ki mat pdeng, ngan shu pyrshah jingmut ïa kine ki saw tylli ki mat pdeng ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bad haba U Blei u don ryngkat, balei ba u Moses u donkam ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei? Namar u sngewthuh. Moses u tip. Moses u tip ba ki nong Kanaan ki dei ki riew, ki briew kiba runar. Ki nong Kanaan ki dei ki riew radbah. Ki nong Kanaan ki dei ki briew ïaleh. Ki nong Kanaan ki dei ki briew, ki riew pait ïapom, ki bym salia. Ki bym salia. Ta ka daw u Moses u sngewthuh ïa kane ba lada un poi sha kane ka ri ha kaba don kine ki briew, kane kaba eh ïa u shisha ban ïaleh pyrshah ïa ki. Ta ka daw u kylli ïa U Blei, u ong, mano ban leit ryngkat lem bad nga? U Blei u ong, ngan don ryngkat lem bad me, Moses. Ngan don ryngkat lem bad kine ki briew ki jong me. Bad kawei kaba nga ïohi nangne ka long ba u Moses u donkam ïa ka jingsngewshngaiñ ha ka jingïaid lynti ka jong u. Moses u donkam ïa ka jingsngewshngaiñ ha ka lynti ka jong u. Bad ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka dei ka jingshngaiñ kaba khraw tam eh ïa ka jingim ka jong u Moses. Ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka dei ka jingshngaiñ kaba khraw tam eh kaba u Moses u don ha ka jingim. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi phi la ïohi ïa u Arvind Kejriwal, u kren ïa kawei ka jingkren kaba dang shu dep hapoh kawei ka auto kaba u shong ba u leit shapoh Gujarat ha ka jingleit visit ka jong u. U dei u Chief Minister jong ka Delhi, ba la mih napoh Delhi ban leit sha Gujarat namar ban leit campaign sha kane ka election kaban sa wan. Bad ba u la leit nangta, ka baroh khoit ki MLA haba ki leit kin shong da ki kali lait saw, kin shong da ki kali kiba la sop, mo, kaba la ai da ka ïit ïong. Hynrei u Arvind Kejriwal u leit shong ha ka auto. Ba u shong ïa ka auto ruh ba ki dei ka share auto, ym dei ba la ri sem u share auto ka mut. Haba ong share auto ka mut kito ki passenger kiba shong lang ki ïa siew bai kali lang ïa kato ka auto. Te hadien ba u la shong hapoh jong kata auto, ki pulit na ka line jong ka police department ki la ïa wan ki ong, em, kam lah ban long ïa me namar ba ngi hap ban shong, ngi hap ban bud ïa me namar ba ka dei ka security ka jong me. Ka security ka jong me ka mut khnang ba men ym don kano kano ka jingmynsaw, kan ym don kano kano ka jingsniew ïa me ha ka lynti. Ta ka daw ngi hap ban escort ïa me, ki ong. Arvind Kejriwal u ong ïa kine ki kyntien, u ong, ngam donkam ïa phi ki pulit jong ka Gujarat. U ong ïa phi ki donkam kitei ki MLA ki jong phi, khie leit sha u MLA jong phi, khie leit sha u Chief Minister, sha u Prime Minister jong phi, ba donkam ïa phi ki pulit. U ong nga ngam donkam ïa phi. Namar bad nga u don U Blei u jong nga, u ong. Bad nga u don U Blei u jong nga. Ngam tieng namar balei nga dei u shakri jong paidbah. Balei ngan tieng ban shong ha ka auto rickshaw. Balei ngan tieng ba ngan leit ha khmat jong paidbah haba nga nga dei u shakri jong ki paidbah. Arun Kejriwal u ai kane ka jinghikai katba nga dang peit. Ba u briew shisha uba trei ha ka kam jong ki paidbah, um donkam ban sheptieng ïa ki paidbah. Namar balei kumba u ong Arun Kejriwal ka long, ngam tip U Blei uba kumno uba u mane. Ngam tip U Blei uba kumno uba u kren, hynrei kawei kaba u ong kaba pynlong ïa nga ban kynmaw ka long ba U Blei jong u Arun Kejriwal u don ryngkat lem bad u, kata ka dei ba u ong. Ba nga kwah ba ngin bat ïa kane kajuh ka kyntien ïa nga bad ïa phi. Lada u Arun Kejriwal u mane ne em ïa U Blei uba shisha ba ma nga ma phi ngi mane. Hangne kynmaw ïa kane ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ma nga bad ma phi ngi mane ïa U Blei uba im, u bym ju ïehnoh ïa nga bad ïa phi, uba don ha baroh ki jaka. Bad haba u don ka don ka jingshngaiñ ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka don ka jingshngaiñ, ka don ka jingshngaiñ, ka don ka jingshngaiñ haba ngi don, mo, ngi long la ki don ki khun ha ïing, lane ki don ki kmie ki kpa, lane ki don ka, lane ngi khang tala ïa ka ïing, haba ngi leit ngi wan, ngi shakri ïa U Blei, haba ngi leit trei ngi leit ktah, haba ngi la buh ïa kane ka ïing ha ka kti ka jong U Blei, ka don ka jingshngaiñ. Haba ngi aiti ha U Blei, ka don ka jingshngaiñ ïa ka longïing ka longsem ka jong nga bad jong phi. Khamtam eh ïa ka jingim, ka jingim kaba ïadei bad U Blei, ïa ka mynsiem ka jong nga bad jong phi, ïa ka jingim Khristan ka jong nga bad jong phi. Ba lada ngi la aiti ha U Blei, ka don ka jingshngaiñ ïa kane ka jingim. Ngim donkam ban khuslai, ngim donkam ban kylli kumba kylli u Moses, mano ban leit ryngkat lem bad ngi ha kane ka lynti? Uwei uba don ha ka liang ka jong ngi ha kane ka lynti. Uwei uban ïaid ha shuwa jong ngi ha kane ka lynti. Ngim donkam ban kylli kumba kylli u Moses ïa kane ka jingkylli. Namar ba ngi tip ïa kawei ka jingshisha ba kata ka long ba U Blei um ju ïehnoh ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ka don ka jingshngaiñ haba ngi don bad U Blei. Kaba ar kaba nga ïohi na kane ka jingïathuhkhana kaba nga pule mynne, ba nga dang ban pule, sdang ban pule ïa Moses ha kane ka jingïaid lynti ka jong u ka long ba haba U Blei u don ryngkat lem bad u, ka don ka jingkyrmen ban poi sha kata ka ri jong ka jingkular kaba U Blei u la kular ïa u. U la kular naduh u Abraham. Ka jingkular ka jong u ka ïaineh bad u Isak. Ka jingkular ka jong u ka ïai bud ha u Jakob. Bad kane ka jingkular ka jong U Blei ka wan hiar pateng ha u Moses. Ka wan hiar pateng ha u Moses. Bad Moses, U Blei u la ai kane ka jingkular ba lyngba jong u un ïalam ïa ki khun Israel ban pynpoi sha ka ri jong ka jingkular. Lyngba jong u ka don ka jingkyrmen ban pynpoi ïa kine ki khun Israel sha ka ri kaba U Blei u la kular ïa ka jingjahthait. Nga sngewthuh nangne balei ba u Moses u donkam ïa ka jingdonryngkat ka jong U Blei. Ka daw ka long namar ba ka don ka jingkyrmen ban poi sha kata ka ri jong ka jingkular. Ka don ka jingkyrmen ban poi sha kata ka ri kaba U Blei u la promise, u la kular ïa u Moses, ïa ki kpa tymmen kiba ha khmat jong u. Ka don ka jingkyrmen ba kine ki paid byllien jong ki khun Israel kiba la mih noh na ka ri Egypt. Ka don ka jingkyrmen ïa kine ki briew kiba eh ryndang kiba U Blei u ong. Ka don ka jingkyrmen ïa kine ki nongmane blei thaw kiba la mane blei thaw shipor. Hynrei hadien ki la kylla ka mut. Hadien ki la kylla ka mut. La phi peit ïa kato kajuh ka lynnong kaba 33 mynne, ka dkhot kaba 5, phin ïohi ïa ka jingkylla ka mut ka jong ki. Bad U Trai u la ong ha u Moses, to ïathuh ha ki khun Israel, phi long u paidlang ba eh ryndang. Lada ngan wan kiew keiñ hapdeng jong me shisyndon, ngan pynduh noh khoit ïa me. Namar kata to law noh bak ïa la ki jingdeng jong me, ba ngan ïoh tip aïu ngan sa leh ïa me. Te ki khun Israel ki la ïa law noh na lade ïa la ki jingdeng naduh u lum Horeb. Ki la ïa law noh ïa lade ïa ki jingdeng, ïa ki jingdeng ki jong ki naduh u lum Horeb ki la ïa law noh. Kane ka kyntien ïa law hangne, kane ka kyntien la ïa law hangne, hooid ka dei ka jingïa law ka jong ki ïa ki jingdeng, ïa ki ksiar ki ksah kaba ki don. Hangne ka thew ruh kumjuh ïa ka jingkylla bamut, ka jinglaw noh ka jong ki ïa kata ka blei thala kaba ki la mane shipor ha u lum Sinai. Ka jinglaw noh ka jong ki ïa kata ka blei ksiar, ka blei rupa kaba ki la buh, ba kin wan thylli ha khmat jong U Blei, ba U Blei u lah ban ïalam thylli ïa ki nangta. U Blei uba u Moses u shakri, u dei U Blei uba ai ka jingkyrmen. Bad Moses u sngewthuh ïa kane kawei, ba haba u don ryngkat ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ka don ka jingkyrmen ban poi sha kata ka jaka. Wat lada ki briew ki long kiba eh ryndang, wat lada ki la ïaid lyngba ïa kane ka lynti kaba eh ha ka jingim ka jong ki, wat lada ki la hap ban mad ïa kita ki nongshun, wat lada ki don kita ki nongshun, kita ki Hib, kita ki Jebus, ki don kita ki Amor ha kata ka lynti ka jong ki. Hynrei u Moses u tip ïa kane kawei, ba lada U Blei u don ryngkat lem bad u, Ryngkat bad kine ki paidlang ki jong u ba ïa mih nangta, ka don ka jingkyrmen ban poi sha kata ka ri kaba U Blei u la kular. Kaba lai, kaba lai, nga don tang saw tylli ki mat pdeng nangne. Haba nga phai, balei ba u Moses u kyntu lane u kyrpad sha U Blei ïa ka jingdon ryngkat ka jong u bad U Blei? Ka daw ka long namar ba u sngewthuh, u sngewthuh ïa kane kawei, ba haba u don bad U Blei, haba u don bad U Blei, ka don ka jingjahthait ïa ka jingim ka jong u. Ka don ka jingjahthait. U Blei u la kular ïa ka jingjahthait. U Blei u la ong ngan sa ai ïa me ïa ka jingjahthait. U la ïohi ïa kane ka jingkular ka jong U Blei ïa ka jingjahthait. Bad lehse nga lah ban ong ha kawei ka ktien, u la ïohi ruh kumjuh ïa kata ka shnong jong ka jingjahthait. Ki la ïoh ban jngoh ïa kata ka shnong jong ka jingjahthait. Ki la ïoh ban peit ïa kata ka shnong jong ka jingjahthait. Bad u Moses u tip ba haba u don bad U Blei, un ïoh ban poi sha kata ka jaka jong ka jingjahthait. Namar kata u hap ban kylli ïa U Blei. A Blei, mano kein ban leit bad nga? Mano kein ban don bad ngi ha kane ka lynti? Ïano men phah ryngkat bad ngi ha kane ka lynti? U Blei u ong, ka khmat jong nga, ka khmat jong nga ko Moses, kan leit ryngkat lem bad me, ba ngan ai ïa me ka jingshongthait ruh. U Blei u la kular, u ong, ko Moses, nga tip ba me la thait ha kane ka lynti. Nga tip ba me la luid ha kane ka lynti. Nga tip ba me la mad ka jingïynjar ha kane ka lynti. Nga tip ba me la bitar ha kane ka lynti. Nga tip ba me la khñium ha kane ka lynti kaba me mih ryngkat bad kine ki briew ki jong me na ka ri Egypt, ban pynpoi ïa ki sha kane ka jaka kaba nga khot ïa me. Nga tip ko Moses me la mad ïa kata. Ka mynsiem jong me kam don ka jingjahthait. Ki jingmut jingpyrkhat ki jong me ki la thait, ki la luid. Ki kjat ki jong me ki la sakhrai. Ki kti ki jong me ki la sakhrai. Ki kjat jong me ki la sakhrai. Ka jingmut jingpyrkhat ki jong me ka la thait. Ka doh jong me ka la luid. Ki shyieng ki jong me ki la sdang ban troiñ ko Moses. Ki thied ki jaw ki jong me kim lah shuh ba kin trei kam kumba ki ju trei namar ka jingthait ka jingluid ïa kane ka lynti kaba me ïaid. Hynrei U Blei u ong, ngan ai ïa me ka jingjahthait. Ngan ai ïa me ïa ka jingjahthait ko Moses ha kane ka lynti. Ta ka daw Moses u donkam ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei khnang ba u lah ban ïoh ïa kane ka jingjahthait. Kaba khatduh, u Moses u tip balei ba u donkam ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha kane ka jingïaid lynti. Ka bynta kaba khatduh bad kaba saw ka dei, ka daw ka long namar haba U Blei u don ryngkat lem bad u, ka don ka jinglait im. Ka don ka jinglait im. Ka don ka jinglait im na ki nongshun. Ka don ka jinglait im na ki nongïaleh pyrshah. Ka don ka jinglait im hapdeng kita ki riewsniew. Ka don ka jinglait im hapdeng kita ki jingïaleh kaba ki hap ban ïaid lyngba. Moses u tip ban poi sha ka ri Kanaan kam dei kaba suk ïa ki. Ki la mih na ka ri Egypt, ki la mad ïa ki nongshun. Ki mih na ri Egypt, ki la ïashem ïa ki nongshun na ka lynti ka jong ki. Ki la ïaleh bad kin hap ban ïaleh shuh shuh ruh kumjuh. Bad mynta u ïohi ïa kine ki briew kiba ap ïa ka jingim ka jong u ha kane ka shnong hapoh Kana kaba ki hap ban ïaleh. Ki nong Amor, ki nong Hit, ki nong Jebus, ki nong Peres, ki hap ban ïaleh ïa kine ki briew. Bad Moses u tip ïa kane kawei. Tip ïa kane kawei ba ka jingim ka jong kine ki briew ka jong u, ba ka jingim ka jong u ruh ka don ha tmier, ha tmier jong ka jingïap. Namar kim dei ki riew ïaleh thma. Kim don ki atiar ïaleh thma. Kim don kita ki wait ki sum ki jong ki ba kin ïaleh thma pyrshah ïa kine ki briew. Hynrei U Blei u ong, ngan phah ïa u angel u jong nga ban pynkhyllem ïa kine ki nongshun ki jong me ha khmat jong me. Ngan phah ïa ki angel u jong nga bad un pynkhyllem ïa kine ki nongshun jong me ha khmat jong me, ban ïaleh ïa ki khnang ba me bad kita ki briew ki jong me men ïoh ban ïaid sha kata ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Men ïoh ban poi sha kata ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Moses u sngewthuh. Moses u sngewthuh ba haba U Blei u don ryngkat lem bad ka jingim ka jong u, ka don ka jinglait im ïa ka mynsiem, ïa ka jingim ka jong u. Kine ki dei ki saw tylli ki mat pdeng kiba nga kwah ban wanrah ha kane ka janmiet ruh kumjuh. Ba lada ngi don ryngkat bad U Blei, lane haba U Blei u don ryngkat ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, saw tylli kaba ngi lah ban sngewskhem ha kane ka janmiet kaba mynta, ba ka jingim jong nga bad jong phi ka long secure lane ka shngaiñ. Ka don ka jingshngaiñ ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Wat la phi leit sharum shaneng, phi don sha jngai, phi don hajan ruh kumjuh. Phi mih na la ka jong ka ïing ka sem, phi leit sha ki jaka trei ki jaka ktah, phi leit sha khlaw sha btap. U kumba u kular ïa u Isaiah u ong, wat lada me ïaid lyngba ïa ka them, ïa ka synñia bad ïa ka ding ruh kumjuh, me ïaid lyngba ïa ka um bad ka ding, nga don ryngkat lem bad me. Ki jingkular ki jong U Blei ki ïaineh, ka don ki jingshngaiñ ha kane ka lynti. Ha kane ka lynti ka jong nga bad jong phi kaba ngi ïaid man la ka sngi kum kiba ngeit ïa U Khrist Jisu, ka don ka jingkyrmen kaba im haba U Blei u don ryngkat lem bad nga phi. Ka don ka jingjahthait ïa ka mynsiem, wat lada ngi la thait, ngi la swai, ngi la sngewluid ha ka jingim ka jong nga bad jong phi hangne ha pyrthei. Kynmaw ïa kane kawei, ka don ka jingjahthait bymjukut kaba kham khraw, kaba kham kordor, ka don sha lyndet jong kane kaba U Blei u la pynap ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Bad khamtam kaba kordor shuh shuh nalor jong kane ka dei, ka don ka jingpynlait im ka jingpyllaitluid ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Bad haba U Blei u don ryngkat lem bad nga bad phi, kynmaw ïa kane kawei, ngim donkam shuh ban leit sha ka ri Egypt. Ngim donkam shuh ban leit phai sha ri Egypt. Ba lada phi phai ïa kine ki khun Israel hangne, haba ki la mih noh na u lum Sinai, kane ka dei ka kynti kaba ki la mih noh na u lum Sinai. Bad haba U Blei u don ryngkat lem bad ki, kin ym donkam shuh ban leit phai biang sha u lum Sinai sa shisien. Ba kin lah ban don ka jingkyrmen ba kin poi beit sha ka ri jong ka jingkular. Ta ka daw ngan pule biang ka dkhot kaba 14 bad kaba 15 khamtam, kaba nga kwah ban ban ha kaba kut jong kane ka jingsyllok ha kane ka janmiet ka mynta. U Trai te u la ong, ka khmat jong nga kan leit lem bad me, ba ngan ai ka jingshongthait ruh ïa me. Ka dkhot kaba 15 kaba nga kwah ban ban ïa kane ka bynta, kane ka janmiet ka long, ynda kumta u la ong, Moses u la ong, lymda leit ka khmat jong me lem bad ngi, wat ïalam shuh ïa ngi nangne. Ko Trai, lada ma me mem leit shuh ryngkat bad ngi, lada me mem ïaid bad ngi, ko Trai, Moses u ong, ïehnoh, ngi ngin ym leit shuh, ngin shong noh hangne. La biang ïa ngi ha trai jong une u lum Sinai. La biang ïa ngi ba ngin shna noh ka ïing ka sem hangne u lum Sinai. Hynrei kata kam dei ka plan jong U Blei ba kin shong tang ha u lum Sinai. Ka plan ka jong U Blei ka long ban pynpoi sha ka jaka kaba u la kular. Namar U Blei jong nga jong phi u dei uba bat ïa la ka jong ka jingkular ka jong u. U Blei jong nga jong phi uba pyndep ïa ki kular ka jong u. Ym tang ba u bat, U Blei ym tang ba u bat ïa ki kular, u pyndep ïa ka jingkular ka jong u. Ta ka daw u ong ïa u Moses ba ngan ïalam ïa me ban poi sha kata ka ri jong ka jingkular. Moses u ong, ko Trai, lada me te mem treh ban leit ryngkat lem bad ngi, u ong, ïehnoh, ngin shong ngin sah noh hangne. Ïehnoh, ma nga bad ma ngi ki briew baroh ngin ïa shong ngin ïa sah hangne. Kawei ka kyntien, ïa ngi ngin ïap noh ha kane ka ri, khlem da poi sha ka ri jong ka jingkular. Hynrei kata kam dei ka agenda ka jong U Blei. Kata kam dei ka plan ka jong U Blei. Kata kam don ha ka agenda ka jong U Blei. Kane kam don ha ka program ka jong U Blei ba kin shong ha u lum Sinai, ha ka trai lane ha ka kjat jong u lum Sinai. Kam don ha ka program ka jong U Blei kum kane. Namar ki khun Israel, mynba u pynmih noh na ka ri Egypt, ka long ba kin poi sha ka jaka kaba tuid da ka dud bad da ka ngam. Namar kata ka daw ha kane ka jingïaid lynti u Moses u sngewthuh ba u donkam ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. U sngewthuh ba haba U Blei u don ryngkat ha ka jingim ka jong u, un poi beit sha kata ka jingkular kaba U Blei u la kular. Ba u sngewthuh ïa kane kawei, ta ka daw u ong ba lada mem leit ma me, A Trai, ba nai phah shuh ïa ngi, ngin don ngin sah noh hangne. Hynrei haba U Trai u don ryngkat pat bad ki, haba U Trai u ïaid ryngkat lem bad ki, kim salia, um salia u Moses ban ïaid. Um salia ban ïaid ban poi sha kata ka jaka, wat la da ki jingeh kin hap ban wan ha ka jingim ka jong u. Kumta ha kane ka janmiet kaba mynta, na kine ki saw tylli ki phang pdeng jong ka jingpynleit jingmut, bad na kine ki saw tylli ki dkhot kaba ngi ïa pule ha kane ka janmiet kaba mynta, nga kwah ban ïawer lang ïa nga bad ïa phi kiba don ha kane ka por, ha kane ka por kaba mynta. Kynmaw ïa kane kawei. Kynmaw ïa kane kawei, ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga jong phi. Wat ju klet ba U Trai u don ryngkat bad ngi man ka khyllipmat man la ka por. Phim donkam ban ong, ko Trai, lada me don ryngkat, namar u don ryngkat bad nga bad phi. Kaba ngi donkam ka long ba ngin pynbeit ïalade, ngin pynbeit ïalade ban ïaid ha kane ka lynti. U Trai u ïaid ryngkat lem bad nga bad phi. Kaba ngi donkam ka long ngin peit shakhmat ha ka jingïaid lynti. Ngin peit sha ka thong ha ka jingïaid lynti. Namar U Trai u don ryngkat bad nga phi ha kane ka lynti. U la kular, u ong. U la kular ïa kine ki kyntien. Phi kynmaw, phi kynmaw ïa ka jingkren kaba u la kren ha ka Salm ka jong u David kaba 139, u ong, lada me ïaid lyngba jong kata, shapoh jong ka duriaw, me leit ngam shapoh jong ki niamra, u ong, nga don ryngkat lem bad me. Lada me kiew sha suiñ, nga don ryngkat lem bad me. Trai u kular, u ong ba ngan don ryngkat lem. Ba ka kyntien kaba khatduh na u Jisu kaba nga sngewtynnat eh ïa ki synran ki jong u, shuwa ïa kaba un kiew noh sha bneng, haba u la pyndep ïa ka mission ka jong u, u la pyndep ïa ka jingïalap, u la pyndep ïa ka mission kaba u Kpa u la phah ïa u ban wan shane sha sla pyrthei. U la ïap, u la mihpat ha ka sngi kaba lai. Ha ka kyntien kaba khatduh, ynda ba u la ïashem biang bad la ki synran ki jong u, u la pynkhamti ïa ki ïa kata ka kam jong ka jingshakri. Bad u la ai bor, ym tang ba u shu pynkhamti, u la pynkup bor ïa ki ba kin leit sha kylleng sawdong jong ka pyrthei ban ïalap, ban hikai, ban pynlong synran, ban pynbaptis. Sa kawei ka kyntien kaba u ai ïa ki, ba u ong, ha khmih, nga don ryngkat lem bad phi haduh kaba wai bad kaba kut noh kane ka pyrthei. Namar kata ka daw nga kwah ban ong kane ka janmiet, U Trai u don ryngkat lem bad ka ïing ka sem ka jong phi. U Trai u don ryngkat lem bad ka ïing ka sem ka jong nga. U Trai u don ryngkat lem bad ka jingim ka jong phi. Ba U Trai u don ryngkat lem bad ka jingim ka jong nga. La phi khie mynstep, la phi thiah mynmiet, kynmaw ba ki khmat ki jong U Trai ki long ryngkat lem bad nga phi. Ngan pule kaei kaba u David u ong, ki khmat ki jong U Trai ki long halor jong kita kiba hok, ba ki shkor ki jong u ki sngap bad ki shah shkor ïa ka jingduwai, ka jingkyrpad jong kiba ïeit ki jong. To ngin ïa duwai sa shisien. Trai, ainguh ïa me sa shisien ha kane ka por kaba mynta. Ïa ki jingkular kiba mem kular me ong, ngan don ryngkat lem bad phi. Ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi haduh kaba kut ba wai jong kane ka pyrthei. Nga ngeit skhem ïa kane ka jingkular ka jong me. Ba ngi ïaid mynta ha kane ka jingkular ka jong me, ba me don ryngkat lem bad ngi. Ba ngi poi haduh kane ka janmiet ha kane ka jingshakri ruh da ka jingdon ryngkat ka jong me. Nang ïai don ryngkat, A Blei, na ki por sha ki por ruh kumjuh. Nang ïai pynhim ha me kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ba ngin ym man thait ha kane ka jingim, Trai ba ïeit. Ba ngin poi sha ka thong jong ka jingkular ka jong me. Ba ngin shong ryngkat lem bad me na ki bymjukut sha ki bymjukut. Ha ka kyrteng Trai jong ngi Jisu Khrist ngi duwai kine baroh, shim jukut la kata. Amen.